megalayapost.news. Hadian kajing tombor gipulen ia ka office turikam ke KSU hajayau ha kamiat jong ka khandai tarik unailar da ka bastiat tia gas bantuat ye kino ilam ka seng kabala penlingo sisai ke bubun balang bat wat ikinong songsnong hajayau ka KSU menta ka sngi kala penher biang ya kalama jong ka seng ha ka te ka office turikam ka seng kum kajing penir ngiu ya la ka seng ka basyakri na ka benta ka ri bat ka jaj benriu ha kani kajing penher lama ka seng ka balong kum kajing penir ngiu la don langru nadu kino ilam barim ka KSU bakantup yu ba Samuel Jarwa uba lambok Starwell Marngar, uba Augusta Jarwa, lembat kwi kinoy lambarim ka KSU, bat kinoy lambat humay ka KSU CEC. Habok ranch kilat patay kubor, samla pensay borlang rani, Assistant General Secretary KSU CEC, ulong bakani ka jing penher lama ka seng, haka office turikam hajayaw, kani ka jing penher ngiyo hadian balawan tombor da kipulin, bakum ka seng kalaray bandang penkalanya ka jing syakri na kabenta ka jaj benriyo. Ulong ru bahagani ka sengi lepenlong ru ya ka jing duway bakerpang na kabenta ka seng, kum ka jing panbor na ublay, bakani ka office turikam kaseng kan longkum kata ka shlem bandang la shushu ban sandur na kabenta kalaway jong ka jaj benriu shushu ula ban rabru baka KSU kalayo pedang ya ka syuti bakot ya keren ka sarkar menta ka sengi bat ban shim ya karai halor ka te ka syuti kaseng kalarai ban penlong ya ka jengi kendu lang ha ka arpsan tarik unailar arajar arpun riu na kabenta ban shim rai halor ka te ka syuti bala ai da ka sarkar ban ya keren halor ki santali kiman baladawa na ka sarkar jela ka jengi kendu lang jengi mene apa gini ka body ka jungi ka CC ka jungi baki nongilam bareng kata ginongilam nadu lagi jong ka ba skidan barokhai ka jingi do lang jungi kalong ban pener ngio ban pener daw ya ka silam trikam jong ka seng hadian ba ngilai sakhi ya ka i ka balaja hakam ka kanai tarik te ka jingi kedu mene kalong ba in pener ngio bakani ka silam sendur jungi bat kalama jong keseng kendangi kawe kumba pilai ba ngila pening kalama nadu na bar na surat na tahang di ba apa office trikam te adien menem mistam ngai po ila thai khabar ba na kalyang ka sarkar jila ning ba UCM ula khat ya ka jingi karen namda banita ini santli gi mat jingdawa ba ka KSU ka labu khmat sarkar jila te niyo eka official letter mene kapor khat meeting khat arbaje te kalong ka bajanjar bengin khat ing meeting bakarki ya ka CEC meeting nomor pa apo ka sing jungi gidan ya ka ikinong ilam napo ki district of Heroper na Nungston na Southwest na East Jantia ba West Jantia Hills kumjo bad nara riway tin din halar kani kadaw ba lasay kasngi ngin khat ya jinglang bakarki ya CEC meeting ha ka bangin sim ya karai ha bidi bakani city ka ba ka sarkar ka khat ya ka KSU sa ka jingkran megalayapost.news.